para tongin sangu ya Jisu nagabinda ka nega step nagabinda ka jingay ka jingkor ko baro nagabinda ki bapang ki bashitam nagabinda baro ka parte kam tame ya ka Middle East ka banang ya jur ya katuma hapadeng Iran bad Amerika Israel bad baro kiri ka bamarjan ngidwai bakan don ka jingsu bun ki bru kila sakut hakini gi jaka haki airport haki jaka tray jongki nanduai na benda jongki baro benda gasngi kadega jingkan mau I jung image nga beladap kin dais nem janga jinglar jung idwai na benda kamin siam jungiru kumjuru ibadon iwei bersen Paul ibapang beshitam idwai na benda jungiru ha kerteng upa baru kon baru men siam Bakhuid Kajinga jungu try jungu Jisu Christ but kajingi jungu blame lem but kajinga sulak jungu men sim Bakhuid kindon renka but pi barro ko himen ko para hagajim pulengi usngo bakajing kot kalong ban long ki bakongu ya ka hukum jungu blame ban im ya ka hukum jungu blame ban pintre kam ya ka ain jungu blame hakajingim jungi ngimla ban pinduna eye na ka ain jungu blame ngide ban long kiba yaid ya kalindi jungo pala kamda me hakene ka yum lend nginang pinpait ya jingim jungi nginang pentrit ya lane nginang thid ya ka shadem jungi halar ki jimba kala halar ki jingduna jungi par nginang phai shau Jisu da ka jing sngorit men siam da ka ba IT ya ki pop jungi baro ha ka ba kuslai hala ka donur ka men siam halar ki ke baro ka ba ki ba ngimlin banle ki ba ngimlin ban im ha ka tin ka tele jungi ya ka jinglong jungi Hage jimur jimbar kha jungi hage inga sem jungi inam pan map na Jisu Jisu ba yet map yangi site kud yangi na baharo ki pop jungi bangin dupla balong ki kun ki ba ishir ham yam nga pala how play button board baro but happy ko himen ko para le pop shibun e da ki jim barka da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala bakra e janga namar kata nga karpari ka Maria Bakhuid ka ba isa ka te isoti ya ki angel ba kiri khoid Padia pi ko himen ko para when the wine agabinda janga how try ublay jangi ublay badan board baro ni sene yangi badandala mapi ki pop jangi unilam yangi shaka jingi bam jikut amen try can rat ko blay se yangi try can rat ko blay se yangi Cristo Marco Cristo Rap Konong Benim Jangi Benim Yangi Try can Rako Blaze Yangi Try can Rako Blaze Yangi Cristo Marco Cristo Ram Konom Benim Jangi Benim Yangi to nginia duwai ni duwai na gabinda ki jing kumushime shime jungi bangin long ki kun ki bakam janai kam isune yekiwai hagane ka Portland bandu pin bhashu shu ya ka jingim jungi idwai na benda baro ka jing don kam jungi kas jing suk jang ka parte idwai na benda baro ki bri ki badan hapateng ki jing jin jar ki batya ki hospital idwai na benda baro ki bri badang yam so si min da kasni baka bor Jisu kanam pentengen ki bar Koblay me ubala hikai yangi ban penchitom ya kamet bakan kia kamet siam to hangi to ai hangi ya ka bor ban kia na ka pop barro
But ka jing kalain ka donut ban pindap yaki hukum ka jingir jame. Dau try jangiu Jisu Christ kun jame. Ubayim bad sensha renka bad me. Ha ka jingelang kawe jangamin siem Bakhuid. Ublay junam la junam. Amen. Kajing pulih nagi kitab Daniel na tulupa. Ngadua ya try, ublay bakraw berbay iping. Ubaba dia kajutang bar kajing ij ba isnay. Bar kito ki ba ij u. Bar ki barakhe ka hukum jong u. Ngila lepo bar ngila lebom day. Ngila le runar. Bar ngila le persyap dagaba paidin palendet naka hukum bar ka an jong me. Ngimsyam la syashkora ya kishakri jong me. Kina tulupa. Kibala keren hak kerteng jong me. Hakis im jongi. Hakinong sinsyar jongi. Hakikpa temen jongi. Bat hakijat ben riu baro setelup. Hamek ko try kadon ka hok. Henry hangi pat ka jingle ran. Kat hadu kane ka sngi. Hakibashong hajuda. Hakinong shong shinong ka Jerusalem. Bat habaro kipat Israel. Kibadon hajan bat kibadon syachingai. Hakaleng kiri kiba melapen sapret yaki namar ki jingshet kala chongki persya yame. Hangi ko try kadon ke jingle ran hakis im jongi. Hakinong sinsyar jongi bat kipat men jongi. Namar nale po persya yame. Hau try ublay jongi kadon ke jingmap bat ke jing snay. Namarngi haram ya u. Bat ngim syam la kongu ya kasuru try ublay jongi. Daga babod ya ki an jong u. Kibala ay hangi. Daga kisakri jong u kina tulupa. Kaktin jong u try. Yisungu yauplay. Samnya bukundai nambar nyospa nrukusa. Nyospa nrukusa.
Yai siêu ngu mai nghìn yai ya ru nghìn yai bên bna ya jing pa jong ni u trai u long ba kin re jing in ba jing is name ya ro you try u Christ Jisu yang jod bas ngap ka gospel jong các tin trong mấy cái lòng của mình sim với cái chính im của trai mấy đoạn các khu bỏ trong cái chính im bom chủ ya ro you try u Christ Jisu yang jod bas ngap ka gospel jong Utrai undon rengkad bat pim. Ka jimpuli ne ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Jisu la ong halaki sindran tolong ki bayisine kumba upa jumpi ulong ubayisine. Wat bishar but en bishar yepi. Wat pendrem but en pendrem yepi. To map but en sa map yepi. To I but en sa I yepi. Daka jingtaw kabapura kabala tenyan kabala kari kabasle en sa I hapane jumpi. Naba ka jingtaw kabapi I kanlong ka jingtaw kaba pin yo. Ka gospel jong utrai Tingera ya make grace ko himmen ko pera bayir ha utrai Jisu Christ kadba ngidang don hakene ka ayom Lent ki jimpule ki penkan mau sa shasin yangi ba ngide ban shimkia ya ka jingim jongi ngide ban shimkia ya ka jingade jongi bat ki parabrio bat ngide ban peit barabor wat nuksa na ubala tau yangi u Jisu uyai bateng ban kendu yangi ban bud ya upa bud ya ka jinglong jong upa nanda ukran hangi kabayade bat ka jingim jongi mangas ngi bat ki briu ngidi ban peit ki briu kat kum ka jingduna jongi henry ngidi ban peit bad id ki briu kat kum ka jinglong jongo blai bat kabamod ka jingtaw jongi kalongka jing pura jonga jingisne jongo blai ka jingtaw kabang ide ben bat habang yade bat ki brio kalong ya ka jinglong jongo balai ka jingisne jongo balai jingi jongo balai ka jingkloy jongo balai ben map yagi tenang nong inyo kane ka jingtaw man ka kerlep mat ha ka jingim jongi ngiyom ma dia kane ka jingtaw manga bat mapi ngi im ha ka ne ka parte na maru blai ubat ha ka ti jongu ya ka ta ka jingtaw bada ka ta ka jingtaw ubishari yangi upeit yangi na marba ublai upeit yangi da ka ne ka jingtaw ngi lai timbun sin na ka jimma na ka jingser na ka jingsha penren but ngi baro ngi deben peit kumno ublai upeit yakiwe kumno ujisu upeit yawe ladang Sdang ban peit kumba snow mangi ne kumba bishar mangi kumba perkat mangi nginsa penrem bon gibrio saudong jongi shua ban le kano ka kam isne yekiwe ne ban kran bha yekiwe ban id yekiwe ban map yekiwe ladangi pindon kam ya ka jingtaw kabang
sna mangi kata ke jingtau kan shet kalayengi. Namar ha kata ke jingtau jongi omdon eye kabalong ke jinglong jongo bale. Ke briu ki beshar pinrem bon ki briu hagane ga door. Ki briu ki le bain bon ki briu hagane ga door. Namar kila snahi ya ke jingtau but kila buhi ya ke jingtau ha ka perkat ka perdain jongi ha ke jimpe jongi ha ke jinglong jongi but ki se barobor ya kata ke jingtau. Kakatinu bale ka kot ka weringi baro bangi de bandon ka jingtau kum ka jong uble ha ka jingem jongi. Tendeng habangi le ki kamizene habangi ka poye ka bendaban map yano haba poye ka bendaban yesuk badno ngi kerli ha po jongi bonsin udon hok ayu ben yo jing map nanga kadon hok ayu ben yo jing map nanga katnes nem kilale kumne yanga te kim don hok satia ben yo pidyang jing map ne jingit ne jingis ne nangi kane kade ka dur ngi bonsin perkat ha po jongi namar ngitep hapo jongi yakum kini gi jingtau but ngi stang ban pentrei kam yakane gi jingtau habangi pentrei kam yakane habai himmen ki para jongi kille bain yangi ne ki le kano ka kam persha yangi ne haba ki le kano ka kam bamhok persha yangi ngin stang ban yait kumno ngin stang ban yait kumba yad ya ka pertai ladai himmen jongi I para jongi I le bain yangi ngin le komno ngi file case persha yaki haka court ne ngi ra yaki haki ying jing bishar ne ngi court yaki jing alam jongi paid ba ngi bishar yaki hakama jongi but ngi kamen ben yo I baki la sha penrem hakamat ki bru ngi barabor ngi aptap kumno ngi laban riam yaki wai namar ki la les new yangi kane kade ka dur ka parte ka hikayangi kumbangi yosno menda yakitma hapadeng Iran bad Israel bad America bad baro kiri ki ba marjan ha Middle East kay ka badang jia hapadeng jongi lese ha ke jimmud jongiru dongi jingkwa shalindet lese ki kwa ban yakinino ya ka umpiniang badon ha kari is ri Iran omde na marba ki kwa ban manra jingsu ha ka parte Henry na marba ki kwan ye ha ka jingem jonki habang ilong ki buriu ba pentre kam ya kum kane ke jingkwan ya lade ne kano ke jimman doi shimet ngis tang ban bishar pendram ye ki vai ngim keinshu ya ke jingem jonki ba lulu ngim prakashu ya ke jimplace naham kabakata ya ke longing longsem ngim ken maushu ne ngim perkat lemshu ya ki ummat kabaki kon gikti ki jaw habang ile bein ya no na marban pengsan ya ke jingem jongi bonsin kane kade ka dur ka parte ka yai ladapi le bein ya nga ngarungan le bein yapi ladapi pen sosi ya nga ngarungan pen sosi yapi Henry Jisu bu hakama jongi da kawai pat ka jinglong jong ka hima kanda ladapi pensausi yanga ngannom pensausi yapi Henry ngan treshitam ban pengaman yapi ladapi le bain yanga ngannom le bain kala yapi penban ngasumar yalade bangannum kranshi kendin ru persha yapi ladapi kinino ya ka kaspa ka paujonga nganum yang persha yapi pinban ngakoloy ban ay sa kindiat yapi naka jingdona naka jingrit ka bangadon ka jingtaw jonga kalong ka jingtaw jongo ble ha ka donod jonga ka mensiam jonga ka jimmo jimbarka jonga ka dap daka ne ka jingtaw ban nga im kumba im uble namar bale nga le kumne nga kot yalade ngalong krustan kaya ka jingya per ka nga wanra ha ka parte ha ka imlang salang ha ka ingasem namar ba ngalong krustan namar ba ngalong ukono bale ngam tre banle kumbale mapi namar nga yai katkum ga sur jongo bale nga yai katkum ga jinglong jongo bale habang stang ban sautu yakane
haka jinga de jongi haki inga sem jongi haka jinga de jongi bat ki himmen ki para haka perte haka jinga de jongi para kina haka jinga de jongi para samla haka jinga de jongi para longgopa ngin Sdang ban pen pau yaka nega jinglong hakamat ki vei but kin kille iepi bale pile katne ki kam isne haba ki vei kille sniu iepi katne but pin Sdang ban jebab namar nga lekom ne namar nga don hapo jonga ka jinglong u Kris kive kinum laban sautu habangi jubab kumne nga mahapya itai buryu walada itai buryu le bein yanga linder tai Pshilender ka jingim nga yomat tang ki jing sinyo now henry nga kloy ban mahapya wu nga kloy ban mahapya ka nga kloy ban mahapya u konjonga nga kloy ban mahapya ka konjonga nga kloy ban mahapya ki marjan marpa jonga namar ka jingto jonga kalong tik ka jingto jongu Jisu ha ka jingim henry lada klamsen shada ka ne ka jingto ngin ong haba himman jonga le bein yanga ngarungan se madan yakata ka jinglong pinkhiar put yakiway ko himmen ko para ha kene ka len u Jisu u kot u veriangi ban ikmi yala ka jonga mensiam ban penbeit yaka rukam bangito ikibrio nang ta sa penjanai yaka jingto jongi kat ka jingto jongu Jisu kat ka jingto jongu ble bat kata ka jingto ngi kot le isine kat baki brio ki le bein yapi le isine yaki batuk bat rabarabor happy haka plajampi yaki kam isine kanampa pilaban long ke bakluit mensiam haka men jingim jampi haki kran ki khana jampi haki kam ki jam jampi kanamba katshaba pilait pin kindiu yau Jisu namar ngalong u Kristan ngalong ka Kristan Jisu bayit karku kardo yangi pensle yangi hikai yangi da ka ne ka jingtau jang ka beneng kanamba nginduk yo ya ka jimpura jang ka jingisne jimpura jang ka jinga e jimpura jang ka jingit ha ka donut ha ka mensiem ha ki inga sem jangiru enyaro ya utrai Jisu Christ ko himen ko paratongin yang tongin plai ka jinget nam pen scam shushu ya ka ne ka jinglong u Kris hapo jangi ivei bai nganget au play pa badan board baro unang tao ka beneng bat ka kendo pad how Jisu Kris kun pa marwe jungu utrai jangi ya bala puna men sim Bakhuid ya bala na Maria de suti bala shale ben po pondios Pilatus la sanar pnaya la ya platep ya ula kiasha ki baya haga Sngi ka balai la mi pan ki baya ula kiu shabene usham shakamonu blay pa badan bor baro nang daun wan pan ben bishari ki bayim bat ki baya ngangi thau men sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingasilo ki rikuid haga jimma pigipo haga jimmi pat ka don daga jingim bam jikut amen Lai spa prapusam Lai spa prapusam Upamadon borniterwa lajing aigu hamin Yukubat lemu balong kamen Dukun bayi jomin Pinkentang yagi jing aiti
ya duai ko himmen ko para ba ka jinkinia jonga ba jumpi. Kalong ka ba priang hun hau blay upa ba don bor ba ro. Ha ka jingis ne ko try to pediang ya kini ke jing tuai jongi but to polite na ki jing kring ba kenja prate ya ki tu ki ba mesha ban shakri ye ki jing maya ba kenja beneng dau Chris o try jongim Amen. o try undon reng ka bat pim token tiu ya la ki donut tongin aingu ya o try o ble jongim da shisha kalong kabashong hok bat ka bade kadai ti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kenrat ko pa bakhuid ko ble badon bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai kangu kadem jongi da ka jinglan lade kanamban pindu bor ya ka jing sarang jongi ki nong pop bat pelong yangi ki nong pertu board ya ka jing spoon jame haba ngi ya ailem ya ka jimbam jongi haki badu bat komda ngi pendon buram yame rengat bat belin ba ki angel kadba ngi penbana da ka ve kasur ya ro Bakhuid you try, Bakhuid you blake ipai, Bneng bak bertek idap, Daka buram jombe. Ruai usana shajrong, Ruai usana klemput, Ruai usana para tongin pendam ya lade hakamatu Jisu inakar pat ya ublay upa ban payo men siam Bakhuid halo jongi bangin dup long ke badap da ka jing tau jong ka baneng jing ka jingi sne ka jong ublay ka jingit ka jong ublay jing kloy jongi ban map ban kudup ya ki batolot bor hapadeng jongi kramba ka bor men siam Bakhuid kan yalam kan penyajan yangi syaka baneng iduai na du ka doano Dashisha melongo Bakhuid kotrai katamay jang kajing koid barom namar katangi karpadyame to pen koid pen gandang yakini kijing tarwa jangi da kabapayo mensim jame kum gaumjer halo jangi bakin kerlalong yangi kamet bakasnam jangotrai jangi o Jisu Christ haka por bala dino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badulai halage senran u ong to shim bat bam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jumpi haka ju ke recommenda la ya bam ulashim ya ka kuri bada ka baingo biang yame ulai ya ka halake senran u om toshim batto dina kane pi barra namar kane kalong ka kuri jangas nam janga janga jutang batte mai bad bam jikut ya ka bayan pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jimma yeki pop to le ya kane ban kan mau ya ngam
ko snam bakardor jangu Kristo pen kuid. Pen kuid ya ke men siam hadim pen kuid. Pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam baro. Kam dame ki to baro badong haki hospital bape. Ya da yang inau bame. Kajimaya jongka jinget. Katasin bangi pamyune uku Badni nakane kakuri Ipen braga jinya jomni kutra Namar kata ngi ki ba penmenda ya ke jingia bad ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar mela new yangi ki babit ban yang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpadi me ba ngi ki ba yo binda hakamet bad snam ukris ngin long ki bela pinyat le kawe da omen sim bakhuid token mau ko tra ya ka balang jamme Kabala priyang hasatala kaparte, bato penjana yaka haka jingi, rengat badulio upaba kui jangi, wilbert ubishab jangi, but bar ki lingdo, but kirinium. Taken maulem roy ki himmen ki parashin rang but kinte, kibala yutia daka bakarman yaga jimmy pad, but ya baro kibala klat no haka jingi sne jamme, top pediang yaki, shaga jing shaika kama jamme. To isane yangi baro ngi karpadiame, barengat but kamaria teisuti bakui kakame jangoble. Ujasa bakudo kurim janga ki apostol bakhuid u Francis disease bakhuid but baru ki rikoid ki bela pen soba yeme pateng la pateng ngin long ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jekut but bangin yo robert pen don buram yeme da ukun jame u Jisu Christ dawu lembadu badhawu kallong hamayu blayu pa badon bor Haka jingelang kawai jungamen sim bakui barok keburam bat ke jingero junom la junom Amen Kohimen ko parato ngin duwai bangi ngin yo ya ke jinglong jungu play haka jingim jungi haka jingade jungi haka jingim jungi haka nega parte kat bang ya kendu ikibriu batolot bor kibriu ki bale bein yangi kibriu ki bayisi yangi kibriu ki bakarshan yangi bangin langkum uppa ublay uppa hamal ki benta jaga jingim jangi inang duai na benta bar ke jing dungu shime shimet ki duai na benta ki jingya lumlang jangki rikende bat ki bala du lok ha ka ne ka singi sai jain kadba ki lumlang ki niyo ke jingai ke jingar ko ha ka tinu blai ban dup pin ba shu shu ke jingim jangi ko pa jangim ba ha bani ka long ko we ke teng jang Kanwan ke hima jamme kalong kamon jamme ha kendo kumbaha bening toa yang iminta ke jimbang jangi kabahala kasmi badama pingi renkang jangi kumbangi rungi ma pige beles niu yangi badbatelam yangi shaka jimpan shoy rei top light ini na ka basiniu top light yangi ngi karpat ko trai na ke jing siniu barro ha ke jing spoon jamme toai jing suk jing sign ha ke sni jangi Kenamba daga jing Arab ke jing isne jamme ngilait barabona ka pop ban nginyo jing yadana ke jing jinjar barra kadbangi dang ap kame lendi ya ke jing garmen bakui but ke jing wan pa jung nong penim jangi u Jisu Christ Namaka sume kalong kaima sume kalong shalom la shalom Kotrai Jisu Christ meyu bela ong ha ki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat pedi ki pop jangi henry ka jingai janga balang jame ha ka jingspoon jame to I ha ka ka jingsuk bat ka jingat le ka wai kat kum ka mon jame mame uba im bad basensha junom la junom Amen ka jingsuk trai kandon barabo renka bat pim dap da ka jingido Kristo ngin yaing markeli Kukulang roduble, make it keep up per day. To smells in the yahi,
Hakami ukun lambro jung oblay. Hakami bakit na ka pop jung perthe. So kito ka bela kwasha ka jing kawai jung ukun lambro. Gan
Rap daga jinggamen namar man melawan hapoga donur ka jongi. Pin kuburom yangi daka jinglong jame daga jinglong jong oblay upa. Lembaga ni communion Bakhuid communion mensiam. Jisu pangindup laban pin tray kam yaga jinglong jame. Haman laga jingim jongi. Haga jingade jongi bagi himen di para. Hapogi inga sem jongi. Habangi don galat kalinte ban ma. Ban yasuk ban isne yakebe. Yarap ingi ko Jisu. Balong kumma me ko Jisu. Haman laga gerlitma. Pin klein boringi. Daga bojang ka bening hagani gerlitma. Kadame kot me veringi vai pai vai. Balong kumma me. Hakaba raya ka jing tau jang ka bening. Jisu bayi kadbangi dandon kane ka jing tau jang ka bening. Ginang dapura daga jing isne ka jome. Daga jingit ka jome. Daga jing maap ka jome. Daga jinglain bojang ka bening. Kerko yangi pen slay yangi pen koi pen kya yangi hagani ka por. Haga met ka pan haga men siam jangi Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Jisu, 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 I bore ingi Jisu, I bore ingi Jisu, ben slay ingi Jisu, ben goy ben giaya giba pangi ba shitambaro, giba shimenda hagane ga mas Bakhuid Jisu online bad hagne hakamajame, karko ye ben slay ben gandang ye Jisu, belai ludi ki ko Jisu, na bara ke jinglam ba men ko Jisu ka batre haga donur ka men siam jangi, ka ba long yang even Yeshun paramangi Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. To ngindia duwai. To ai baganega communion Bakhuid kotrai kan ben kud yangi nagi kambamen but kan pelong yangi kinongyo binda haga jingkamen beneng dau Kris utrai jangim utrai undon reng ka bet pim ngu yaga kli jambi kar pari ga jingkarku hakanega yom Lent to pen skem yagi donu jangi ringe jame kotrai ngi karpan but to pen kalai yaki daga bo janga jinga e jame Bakin yaine hakaba karpadiame but kibashida hakaba ya eat markelian dau Kris utrai jangim play badan bor baron karku ya piupa barukun badumen sim Bakhuid ya lesuk ban pan bana ka kubar babha jang utrai daga jingim ka jompi Isango yaulay. Sngo ba pen kan mau ya baro ki longumi longupa baladu lok ki ba immarwe ban man shimenda ha ka program shisngi Haka nega sngi sai jain kalong ka basiso haka jingim jonghi kinang yo jimut batimai kinang yo jingkerku ka batimai kinio kalindi ka batimai kumno pen penjan bar Jisu Ambar hundrip. Kaburam hak baba de kumal men sim Bakhuid balang baba Nyngkong en yoro tra Jisu Kris